Meghalaya Post.news. Kador was nong umsat sning lat maurong kabahaba po Riboy District ling bawa Frankie nong room kumrong ba snong kalapan menapait ba syaparo kitray jaka kibadan hapo put usam jong kisnong bakide benwan pentemai no ikiduler snong kibaladap soy menchwa tang daw rong ba snong bat uskutri urang ba snong ba Frankie nong room ulapan tip bakat kum karai jong ka journal meeting kador bar snong lapan mi ya ka hukum man pentri kam temai kat kum kariti snong haman laki duler snong menta kadai bandon ka jing soy jong rong ba snong uskutri bat baro kidkon executive committee lane ki isi member nagalyang kisnong kalabatha ru ni gajing pentemai ki dulir kadeban pendap hapo arbana nadu katarik bala penmi pajba ya kani gajing penbana henry kani kam kantup ya kitu gijaka bala dap register katkum kaan kador basnong ka pentip ru ba on sa ajing tip show cm himam liam deputy commissioner batshaga kasils autonomous council halor kani karai snong hakaju kapor kador basnong ka kantu jur ya baro ki ba register ki jaka bakin pingor bhai ki jingsoy hakikot kislam bat bakim dai ban pedang satya ya kinu ki digital signature Kulai fibaro kibape ya kani ka channel kini kalong ka jing pentip ne kalian ka dalbashnong jaga umset sning lat maurong Riboy District ba kata kalong ba kinu ki try jaka kibudan hawli port usam jaga umset sning lat maurong ba ki day ban pentamai no ya ki dulu jongki kibudan ka saintang u Ramba Snong Basketry kat kum ka meeting ka bang yalong hadu benai beladap buat kum juru kadai ka ritis nisha jong ka snong jongi ba kinu ki dulir ki ba menshua ki ba ka saintang u Ramba Snong Basketry snong ba kidai ban maino hapo arbenai but jadi kajing pentip in paro shows Liam District Council but siapa DC but kumban show pentip siapa ni bor ban register ki jaka ba kinam dei ban pedang ya kinu ki duler ki bami nagasnong jungi ke basain tang da us ketri leniu orang basnong kumno ki de bandan ki jing sign jongki baro ki isi member bat kumjuro ba yakini ki ba bors pet man register ki de banda kami bat pet baha badan kitu ki papen kam ta ki digital signature yaha ki doler di kumta ikuntu pet baha ya nado ka district council ba ka DC ba register ki jaka ba kinda kami bahaya ki doler por bagi ta kinong kwa ban register yaki jaka joki te yakane lapan te pai ba but like no kitu ki doler ki ba da ban register shaka district council ba chaka ko like no kitu na yakito ki ban pat register tekin sobha banwan ban pentamai no nado babik deka khobor hapo arbnai tangita ki jing pentip khlesibo Meghalaya Post.news.